Ablay step epi baro kinong sngam. Ya kani ke program jongi KGC Gospel. Ni pdiang sopha pi baro iwai poi ha kani ke program jongi bat kecing pengat por jong pi kalong kaba ai mensim yani baro iwai poi. Te ha kani ke por swap ngin stang ya kani ke program jongi nginyap hai sya ublay da kabang ibu hakijing duai tong ini pendem yaki kli hakijing duai kokpa jongi bahab neng ni angu ya miau play hakani ke step ya kabang melap pelak yangi bangin wan syame ni duai au play ba mendolom kat bat ni hakani ke por kat ba ngis ngap kat bang sya skor ya ke tin ka ba im ke jong me ai ba mun sim jong me ondong lem langkat bat ni un ya lam ya ke jing mu jam lekat ha ka bangin yo ke jing sya ha ka bangin yo ke jing hikai bangin yo ke jing kerkhu name to map ke jering kang jing palat jongi au blay yakini barong iduai ha ka keteng jome Jesus Christ amen ha ka ni ka step ke jing pule jongi ngisim na ka kitab lingkong Samuel kadrulo nang ka khat ka bah nyau wat penlai jing mut katno ujrong kareniang bat katno ubhabreu namar ngala kentat yau naba ngambisar kumba bisar kibreu ubreu upek ia kedur kabasaba ndre nga ngapek ia kadonun kani kalong kabasisya kabang ngi menta kabang ipule hakani ka step bonsin ngi kibreu ngi jupek ia kidur syabar bat tekumta ngi pek hakadur ngi pek hagajing nanjing start ngi pek hakariam ka pek bat ngi pek ro hakaspa kan mau kine kide ki atiar ba jong upaman ujupun soy ya pianga bangin pet dakine ban bisar bat penrem ya pianga te kumta ngadon ka wei ke jing thana ka banga kwa ban sam bat pi hakane ka por don wei briu ubajumlin ban let sha ka jiaseng da kaba uju phong ki jan ki ba tingit ki ba jot hendre ngitip ba ubriu udai ubaduk tekumta haba ulek sha ka yeng mane uju shong shadindu bat ki briu tekumta ka wei ka briu ka wan da kaba phong ki jan ki ba bha ki ba tanat ki ba khoi tekani ka briu haba ka wan sha ka yeng mane bat haba ka yo i ya une ubriu uba phong kita ki jan te kumta kani ka briu ka lek sajan jo u bat kada ong da kine ki kentin kani ka jaka kam de ki chong me namar kane ki ben ki long ki barem dor bha kam don kejaka yame ka ba me men shong kejaka jong me ka dei shawai pat shabar hatu kani ka briu ka dei ne em Christian kamot ayu ni baro ni sothu ni tip Christian jingmut kinong bud jong Chris lani hagak tin phareng ni juong the follower of Christ like hatu kani ka briu kalong kanong bud jong Chris em ngi baro ngilong kum kani ka briu namar ngiru ni pet yaki wai tang na shabar ni pet hakadur ni pet hakariam ka pet ni pet hakajinyo ka spa kumta ter Henry hato ujisu udon kum kata ka mensim kabangi ngidon ujisu uong ya piyanga kumne ngalapen i kanuksa ya pi bapin la kumba ngala le manga ya pi ya anis khatlai khatsan ladang ila le ka bible ka ong to wan phi ki bala kerkhu dau khpa jonga to wan
bat tu yo ya kahima kabala penkre na kabenta jongpi nadu kabala pelong ya kapertai Matius arpusan lenang kedakat kabalai pusau ladang ile min don kamensim ukris ya pi yang alak penrem jur bat lakentai yangi te kumba ka Bible ka ong namar ngalakan tat yau ningkong Samuel khandru lonong kedakat ka bahngio koki pralog ba i jonga tongin pun thumai ya ka jing im jongi bat bangin longkinong but basisya bangin don kata ka mensim kumukris te dakini kentin ngakwa ban pun kut da ka jing duai ada don nap deng jongpi ki bakwa ban bu ki jing duai phila ban phun hauniu nambar ki bangila ai harun tongina duai kokpa jongi bahab neng ai ngu yam yau play hakani kapor bat hakani kenta ki bangila yo sneu bat ngila shaskor ya kaktin ke jongme to ai bakini ki kentin kan syong sa ki donot jongi bat banyarap yang i au blay bakumno bangi ngilong ki nongbut basisya ke jongme bangin penbet ya ke jing im jongi bangin long ki jing syai syaki waipat namar me kwa ban ai yang i kata ka hima ke jongme ndela dangim don kata ka mensim kumamia au blay ngin du ya ka hima ke jongme ngaduai kerpang na ka mentaki pait lang jongme ki bas ngap at ki bas skor ya kanika program jong ya play men kerkhu ya ki hakarukum ko kerpang bat ni pan ma bro nagam taki pop ki bangila le hakajing im jongi yakini barok ni duai hakaketeng jong Jesus Christ amen.